Bynta Marius Marwein bad Biolinda Kardesau, phra ngut ki khun, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta Diana Kardesau bad Kinsailin Kardesau, na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ngi duwai na ka bynta Daffy Suting, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta Adaljisa Basaiawmoit bad John Martin Lyngdoh, Mawphlang, kiba rakhe jingdap 14 snem jong ka jingïathuh shongkurim. Duwai na ka bynta Stefisha Jarain, ban ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Lekho Leo Calvin, One Step Shabong, Laitphlang, Ïaitphlang Vishal bad Batskhem, na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Nambar ba nyngkong. Ka pyrthei baroh ka la khmih lynti, kiba hok la slem, ki la kwah la slem. Ba kan mih ka miet, ba kan mih ka sngi, U Jisu un wan, ngin ym ïoh umsiang. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ba ngin nang aiti ïa ka jingthmu shimet shimet jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Nga kyrpad ïa phi ban duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, kam kyrpang ïa ka jingkyrkhu ïa ki ïing bathymmai jong ka Retreat Centre bad khamtam ïa ka Retreat Hall baroh, ba ka bor Jisu kan nang seisoh ha kane ka jaka, ba bun ngut ki briew kin shem kin lap ïa U Jisu lyngba ka jingïalap bad ka jingpynïaid jong kane ka Retreat Centre. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi na ka bynta baroh ki jingduna jong ngi. Ka ktien U Blei ka nang ai mynsiem ïa ngi ha kaba ka sawa ïa ka sur ba to pyntngen, to pyntngen. Ka jingpyntngen ka wan na U Jisu, ka jingpyntngen na U Mesih, wan na U Messiah. Ka jingpyntngen ka wan na bneng. Bad haba ngi lap, ngi don hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingshitom, hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki pop, ngi dei ban phai noh sha U Jisu, bad ngi dei ban jied ïa ki lynti bahok jong U Blei, namar u ïai wad ïa ngi. Sangeh shipor ban khuslai ha la ka mynsiem, bad wan phai sha U Jisu, kylla kaba mut, khamtam eh ha kane ka aïom Advent, ka sur ba sawa ka long, to kylla kaba mut, wan phai sha U Jisu. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, saitkhuid ïa ngi, ïarap ïa ngi ba ngin dup lang ban phai sha me da ka dohnud kaba sngewrit. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Khrist. Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom baroh, kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Don bun ki hynmen ki para kiba shim bynta online, ngi aiti ïa ka jingthmu jong ki baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut, khamtam eh ha kane ka aïom Advent ba kin phai sha u Jisu. Duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, kam kyrpang na ka bynta ka jingkyrkhu ka ïing ba thymmai jong ka Retreat Center, ba ka long shisha kaba ri tyngen, bun ki briew kiba wan ban wad ïa u Jisu. Ko Blei, me uba la pynpaw shynna ïa ka jingpynim jong me shaduh ba kut ka pyrthei, to ai ngi kyrpad ba ngin ap khmih lynti da ka jingkmen ïa ka burom jong ka jingkah ïa u, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalang kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Isaïah. To pyntngen, to pyntngen ïa u paid jong nga, U Blei jong phi u ong. To kren pyntngen ïa ka Jerusalem, bad to pyrta ïa ka, ba la kut ka thma jong ka, ba la map ïa ka jingbymman jong ka, ba ka la ïoh arban ka jingpynshitom na ka kti U Trai, na ka bynta ki pop jong ka baroh. Kawei ka sur ka pyrta, ha ri kynjah to pynkhreh ïa la ka lynti jong U Trai, ha ri shyiap to pynbeit ïa ka lynti bah, na ka bynta U Blei jong ngi, ïa ka them baroh yn sa pyndam. Ïa u lum bah bad u lum rit baroh yn sa pynsyndam. Te ka khyndew kaba khoh ruh khoh ram kan sa madan, bad ki jaka kiba suk ruh kin sa jli. Hangta ïa ka burom U Trai yn sa pynpaw, bad ki briew baroh kin sa ïohi lang ïa ka, naba ka shyntur U Trai ka la kren. Kawei ka sur ka hukum, to pyrta, bad nga la kylli, ïa kaei ngan pyrta? Ka doh baroh ka long u phlang, bad baroh ki jingbhabriew jong ka ka long tang kum u syntiew ha ka pyntha. U phlang u ïap tyrkhong, u syntiew u jlop, haba beh ka lyer U Trai halor jong u. Da shisha u khun bynriew u long u phlang, u phlang u ïap tyrkhong, u syntiew u jlop. Hynrei ka ktien U Blei jong ngi ka neh junom. Khie leit kiew ma phi sha u lum ba kynjang, ko Sion, ko nongrah ïa ka khubor babha. To pynjam la ka sur katba don ka bor, ko Jerusalem, ko nongrah ïa ka khubor babha. To pynjam ïa ka wat sheptieng, to ong ha ki nongbah ka Judah, ha khmih U Blei jong phi. Ha khmih, U Trai U Blei u wan da ka bor bah, bad ka ksang kti jong u ka synshar na ka bynta jong u. Ha khmih, ka bainong jingjop jong u ka don bad u, bad ka khusnam jong u ka don ha khmat jong u. Un bsa ïa la ki langbrot kum u nongsharai. Un lum lang ïa ki khun langbrot ha la ki ksang kti. Un rah ïa ki ha la ka shadem, bad un ïalam suki jai ïa kiba dang ai buiñ. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 96, nombar 784. 784. Wanlam sha U Trai, phi bynriew, wanlam sha U Trai, ïa ka nambar burom. Wanlam sha U Trai, ngi jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la ka hula ka dem. Jingrwai thymmai Trai ba dei ïaroh bad ding nalor ki blei baroh. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam baburom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la kano la ka dei. Kaba baroh ki blei jong ki, ki blei tara. U Trai marwei, u thaw ka pdeng da bor bad burom Blei. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam baburom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la kano la ka dei. To kiew khyndew pyrta U Trai u dei u syiem. Mariang u la pynskhem un rai ka hok hukum bynriew. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam baburom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la kano la ka dei. To kmen ko pdeng, phi ruh khyndew bad ko duriaw. Rai kmen phi ruh, ïing khlaw ri sa phi sohlyngka baroh. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam baburom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la kano la ka dei. Ha khmat U Trai naba u wan synshar pyrthei. Bad un bishar bynriew ha jingshisha bad ha ka hok. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam baburom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la kano la ka dei. Alleluia, alleluia, alleluia. Ka sngi jong U Trai ka la jan, ha khmih u wan ban pyllait im ïa ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. U Jisu u la ong ha la ki synran, kumno phi pyrkhat? Lada u briew u don 100 tylli ki langbrot, bad kawei na ki ka ïaid sakma, hato un ym ïehnoh ïa ki 99 ha lum ban leit wad ïa kaba la sakma? Lada u lap ïa ka, shisha nga ong ha phi, un kham sngewkmen ïa kane kawei ban ïa ki 99 ki bym shym la ïaid sakma. Kumta, kam long ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng ba iwei na kine ki barit in jot noh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi halor ka jingkordor ban im bad ban kohnguh bad ban ïaid bad U Trai bad U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ka kren shai kdar ba ngi im ha ka ïa kaba pyntngen ïa ngi. Bad ngi ïohsngew arsien la kren kajuh, to pyntngen, to pyntngen. Bad U Trai u pyntngen ïa ngi. Ka ïa jong u Messiah ka long ka por ba pyntngen ïa ngi. Nangta lada ngi sngap shuh shuh ngi lah ban ïohsngew ba ka ktien U Blei ka pyni shai kdar ka jingpulom bad ka jingbi jong ki briew ban im ha kaba kyntiew ïa ka doh, ka jingbhabriew jong ka doh kum ka syntiew ba la tlor. Ka jingbhabriew bad baroh ki baroh ki briew ki pyrshang ban kyntiew ha ka doh, kam long ei ei haba ngi ïanujor bad ka jingim bad U Khrist. Tang U Khrist u lah ban pyntngen ïa ngi. Namar u long u Messiah ba la ïoh ïa ka bor ba wan sha ngi da kaba ïoh ïa ka jingpynsleh, ïa ka jingpynkup bor jong U Blei U Kpa ban pyllait luid ïa ngi. Na kata ka daw ka gospel mynta ka sngi ka ong, U Jisu u don barabor ïa ka jinglong ban wad ïa uta uwei uba la jia na ka sem, da kaba ïehnoh ïa ka khyndai-phew khyndai. Da kaba ïehnoh ïa ka khyndai-phew khyndai, U Blei u wan wad ïa uta uwei marwei uba la jia na ka sem. Kaba mut ma nga bad ma phi ngi don hapdeng uta uwei uba la jia na ka sem. Lada ngi sngap shaphang ka u record mynta ka sngi Juan Diego. Juan Diego u dei na Mexico, uwei u nongrep uba riewblei. Ha kaba sdang um pat long Khristan. Hynrei suki pa suki katba nang sngap ïa ka ktien U Trai u la ïoh ka jingïeit shitrhem bad u la pdiang ïa U Jisu. Bad naduh ka por ka tnga jong u ka la ïap, u la kylla long uba kham shitrhem bad u la sdang ban kam jan bad U Trai. Bad u la jied ban leit mass man ki step. U long uta uwei ba la jia. Hynrei U Blei u la shem, u la lap ïa u, bad U Blei u la kyntiew burom ïa u, bad u la ïoh ïa ka jingaiei kaba kyrpang kyrpang, ha kaba ka Maria Theisotti ka wan ban paw ha u, ban pynithuh ïalade ha u, bad u kylla long ka lad jingaiei na ka bynta ka ri Mexico baroh kawei. Lyngba ka jingkohnguh ïa ka sur jong U Blei, lyngba ka jingïaid lynti ba beit ha ka jingim jong u, ka Maria Theisotti ka la wanrah ïa ka khubor babha tam. Ha kane ka por ba mynta ngi ïohsngew don bun ki tyllong kumba nga la batai mynnin. Ki briew ki ong, oh, ka Maria Theisotti kam don dor ei ei ha ka balang. Don kiba ong u Pa Bakhuid u la kren ba ngin ym dei ban burom ïa ka Maria Theisotti. Hynrei u Juan Diego un pynbna, un ïeng ha khmat jong ngi ong, ko bieit ma phi baroh, haduh katno phi long bieit. Nga u nongrep, uba duk, uba bieit, nga la ïoh ïa ka lad ban ïakynduh markhmat ïa ka Maria Theisotti. Lada ka long kumta, u Juan Diego un sa kylli ïa ngi, balei ngi pynthad burom, balei ngi kren thad burom ïa ka Maria Theisotti. Namar balei? U Juan u la ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba kyrhai, ha kaba u la kylla long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu baroh ka ri Mexico kiba la im ha ka jingmane blei thaw bad ka jingkñia pynïap ïa ki briew, para briew. Bad ka dei hangto ka Maria Theisotti ka la wanrah ïa ka jingshai jong u khun jong ka. Bad bun ki briew ki la ïoh lad ka lynti haba ka Maria Theisotti kaba ngi khot Guadalupe. Dei lyngba u Juan Diego Ka Maria Theisotti ha Guadeloupe ka kylla long ka pawnam ha ka pyrthei baroh kawei. Bad u Juan u la kylla long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu jong ka bneng, haba ka Maria Theisotti ka la ai ha u ïa ki syntiew ba itynnad, kaba lyngba kata ka syntiew ka la ai ruh ha u ïa ka dur kaba itynnad jong ka Maria Theisotti ha ka jaiñpong jong u. Bad u bishop u la ngeit ka ïing kawei ka ïingmane kaba heh ha Mexico, ha Guadeloupe, na ka bynta ki briew ban sngewthuh ka Maria Theisotti ka don ka jingïatreilang ne bynta lang ha ka jingkylla kaba mut jong bun ngut ki briew ban ïajan ïa ngi sha u Jisu. Ka ïatreilang ha ka jingkylla kaba mut jong ki briew ban ïalam sha u Jisu. Kam shym mut kam dei Blei, hynrei ka long kaba ïatreilang kam shitrhem ban ïa ngi ki briew. Bad u Juan Diego u la long u rikhuid wat lada u long nongrep. U la ong bunsien sha ka Maria Theisotti, peit ko Maria, ko Theisotti ba briew. Phi leit sha kino kino ki briew kiba stad jong kane ka thaiñ. Nga te nga long u baduk. Lada phi wan ban kyntu ïa nga ban leit ong ïa u bishop ban shna ïa ki ïingmane, un ym ngeit namar nalor ba nga long baduk, ba biej, un ym ngeit ïa nga. Lada ka wan lyngba ki shyntur jong ki bastad, lehse u bishop un ngeit. Hynrei ka Maria Theisotti ka la ong, ngan phah ïa ka khubor lyngba jong phi. U Jisu u wad ïa kiba la jah lyngba kiba tlot bor. U Jisu u thrang ban wad ïa kiba la jah. Kumba u Juan Diego u la ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu kyrpang, ma ngi ruh lada ngi kloi ban shahshkor ïa ka sur jong U Blei, lada ngi kloi ban kyntiew ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, un sdang ban kren lyngba jong ngi ruh. U Jisu u ong, da kaba ïehnoh ïa ki 99 ngut, u leit wad ïa kiba la jah. Man ka sngi, man ka sngi, man ka khyllipmat, u Jisu da kaba ïehnoh ïa ki 99 ngut, u wan ban wad ïa ngi. Lyngba ka Ïukharist bakhuid, u Jisu u wan wad ïa ngi. Da kaba ïehnoh ïa ka bneng, da kaba shong ha u pop bali ba la shet da u khiew, u wan ban wad ïa ngi man ka sngi. U tyrwa ïalade man ka sngi na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta kiba ngeit. Bunsien haba da kaba ïehnoh ïa ki 99 ngut kiba hok na bneng, u wan ban wad ïa ki nongpop. Don bun ki briew ki sngewngiah, ki ïehnoh ïa u Jisu. Nangta u Jisu u leit phai biang sha ka tabernacle. Haba u Jisu u tyrwa ïalade ïa ka jingtngen, kumba u Isaïah nongïathuhlypa u la pyrthei, u ïalam ïa ngi sha u lum kaba kynjang, da kaba pyrta ka jingtngen, ka jingtngen. U Jisu u wan sha ngi, sha ma ngi, sha ngi kiba tlot, sha ki langbrot ba la jah, da kaba tyrwa ïa ka met bad ka snam jong u ha ka Ïukharist bakhuid. Hynrei bun ki briew ki don lad ka lynti ban lait na kane ka jingtyrwa jong u Jisu, ban len ïa kane ka jingtyrwa jong u Jisu, ban kyntait ïa u Jisu ba wad ïa ngi. Lehse ngi set ïa ki shkor jong ngi, lehse ngi sngewngiah, lehse ngi bun kam, lehse ngi ong ngam lah ban long riewblei kumba long kiwei. Bad bunsien ngi pynsngewsih ïa u Jisu ba wan wad ïa ngi lyngba ka Ïukharist bakhuid. Ka bor jong ka Ïukharist bakhuid ka kdup ïa ngi baroh. Bad kane ka dei ka jingmut haba u Jisu u ong, nga long uta u nongap langbrot uba leit wad ïa kiba la jah. Man pa iwei pa iwei ma ngi, ngi long langbrot, ngi long ki langbrot ba don ka lad ka lynti ban tur shajan ïa u Jisu, tur shajan ïa u nongap langbrot, Ban pdiang ïa ka jingbam kaba u ai ha ngi, ban bsa ïa ngi, ban pyntngen ïa ngi, ban pynkdang ïa ngi, ban kdup ïa ngi, ban pynkoit ïa ka jingpang jingshitom, bad ban sop dawai ïa ka jingmong jong ngi. Hynrei lada ngi sa khlem kohnguh bad ban khlem sngewthuh ïa kane ka jingtyrwa, ngi kylla long kiba la jia. Ngi kylla long kiba la jia. Na pdeng ki 99 ngut, ngin kylla long kiba kordit tam lada ngi ai shileh ban ïaleh pyrshah ïa U Jisu, uba tyrwa ïa ngi, uba ïai wad ïa ngi, uba ïai ïeit ïa ngi, uba ïai map ïa ngi, uba ïai ryngkat bad ngi man ka khyllipmat. Ko hynmen ko para, kane ka aïom Advent ka dei ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban sngewthuh ïa ka dohnud jong U Jisu. Ka dei ban ïarap ïa ngi ban sngewthuh ïa ka dohnud kaba ïa jong U Jisu ba wad ïa baroh ki hynmen ki para jong ngi. Ha ka ïing ka sem jong ngi don bun ki briew ki kylla long kiba da koh, kiba kylla long kiba jaituh, kiba kylla long kiba sakma, namar wat haba U Jisu u tyrwa ïa ka jingïeit, kim pei pang ei ei, kim kheiñ kordor ei ei, ki im pynban ha ka jingpahuh pahai jong ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ba ki kyntiew ïa ka doh jong ki, ba ki im ha ka jingbhabriew jong ka doh, ki im ha ka jingsngewbha jong ka doh, ha kaba kyntait ïa u nongap langbrot uba wad ïa ngi. Kum u Juan Diego, haba ngi sdang ban wad, U Trai un kyntiew ïa ngi. Compare, ngi im ha ka jingduk kaba kumno kumno ruh. Compare, ngi don ka jingbieit kaba katno katno ruh. Haba U Jisu u sdang ban ïatreilang bad ngi, ngin kylla long ki briew kiba stad. Lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, lyngba ka jingïeit kaba palat jong ka Maria Theisotti ïa u khun jong ka, ngi ruh ngi lah ban tur shajan kum u Juan Diego ban wanrah ïa ka khubor bad ka jingtngen ïa ki briew ba im hapdeng ki pop, hapdeng ki jingkordit, hapdeng ki jingsngewsih, hapdeng ki jingjot, hapdeng ki jingpang ka jingshitom. To long kiba kloi ban ïaid ïa ka lynti jong U Blei. To long kiba kloi ban long ka lad jingaiei ïa kiwei ruh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, namar me long u nongap langbrot uba ïehnoh ïa ki 99 ban wad ïa ngi, bad me shong ha ka Ïukharist bakhuid. Me tyrwa ïa ngi man ka khyllipmat, hynrei ngi kyntait, katba nang kyntait, me leit phai khlem lap ïa ngi namar ka jingmutlop jong ngi. Ïarap ïa ngi ban long kiba sngewrit mynsiem, ban pdiang ïa ka jingïeit ka jingisynei jong me, ban kyntiew ïa me ha ka ïing ka sem, ha ka jingim shimet, kum u Juan Diego. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang hun ko Trai, ngi kyrpad, ïa ki jingduwai bad ki jingtyrwa barit jong ngi. Bad namar ba ngim don ei ei ruh kaban ïasaid na ka bynta jong ngi, to wan ban pyllait ïa ngi da ka jingïada jong ka jingisynei jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba ha ka jingwan banyngkong jong u, u la shim ïa ka jinglong briew hapoh bapoh jong ngi, bad u la pyndep ïa ka saiñdur kaba me la mang naduh mynshuwa, bad u la plie na ka bynta jong ngi ïa ka lynti sha ka jingpynim bymjukut. Khnang ba ha ka jingwan ba ar jong u ha ka bor bad ka burom, haba katto katwai la pynpaw ïa ka kam jong me, ngi kiba mynta ngi ap khmih lynti ïa kata ka sngi. Ngin lah ban pdiang ïa kata kaba ngi nud ban kyrmen, ka jingpynim ba la kular jong me. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, Blei ba kyrteng i ïa, da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, Blei ba kyrteng i ïa, da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por U Jisu u wan ban wad ïa ngi lyngba ka jingwan hiar jong ka Mynsiem Bakhuid halor une u kpu bad ka waiñ. Ka jingpynkylla kan jia, ka jingpynkylla sha ka met bad ka snam. U Jisu un wan hapdeng jong ngi kham kyrpang ha kane ka sakramen. Bad ngin nang duwai ba un shem, un lap ïa ngi, bad un pynkyntiew burom ïa ngi na ka jingtlot jong ngi, lehse na ka jingpang, na ka jingshitom kaba ma ngi don, lehse ha ka pop kaba ma ngi dang im. Ngin nang aiti naduh ka dohnud ba ngi kyrpad ïa U Jisu ban wad ïa nga Jisu. Nga ruh nga kwah ban don lang bad me. Nga la slem, nga la jngai noh na me. Ngam shym la im shitrhem. Nga la kwah Jisu ïa kata ka jingaiei jong ka bneng halor jong nga ruh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Kajuh ki rukom ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadem, pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bymjukut, ba ngi die na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Paw Bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Juan Diego Bakhuid, u Francis de Assis Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da kaba aiti baroh ka jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngin thrang ban long ki riewblei, ban long kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba tlot bor ha ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Kham kyrpang ïa ka jingkyrkhu ïa ki ïing bathymmai, ba bun ki briew kin ri tngen, ba kin ïoh jingai jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, katba ki wan shim bynta ki retreat, katba ngi pynlong ïa ki retreat ha u snem ban wan, khlem sangeh na ka bynta baroh. Ai ba kane ka jingkyrkhu ka long shisha ka jingkyrkhu baroh ka Ri Khasi Hills, baroh ki briew jong ka Lam Mihngi, ba kane ka retreat center ka long ka jaka kaba ai mynsiem ïa bun ngut. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, mynta bad junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me To ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop kyrteng, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop kyrteng, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop kyrteng, to ai jingsuk ïa ngi. Ha ka me U Khun langbrot jong U Blei, ha ka me ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shah paw noh ha ka ïing jong nga, hynrei sa ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa ïa hi. Trai Jisu, me long U Blei jong ngi uba ïai wad ïa ngi, ba ïai kynduh ïa ngi ban wan phai sha me. Jisu, ba ïa ngi ha ka tyrpeng jong me. Ngi long ita iwei ba la jah na ka jingïeit jong me bunsien. Namar ki pop jong ngi, namar ka jingleh sting jong ngi, namar ka jingjaituh jong ngi. Jisu, me la wan sa shisien hapoh jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei. Shim dih pura ïa kiba tlot bor. Shim dih pura ïa kiba pang kiba shitom. Shim dih pura ïa kiba la sakma. Shim dih pura ïa kiba kyntait noh ïa me man ka khyllipmat. Jisu, kyntiew burom ïa kiba pang kiba shitom ha ki hospital. Khamtam eh kine ki hynmen ki para baroh kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ai ba kane ka Ïukharist bakhuid, ai ba kane ka communion bakhuid, ka communion mynsiem, kan nang kyntiew burom ïa ngi iwei pa iwei ban long ki jong me, ban long ki khun ba la jah, ba wan phai beit ïa me. Ai bor ïa ngi Jisu, kyrkhu ïa ngi Jisu, shim dih pura ïa ngi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Thaw ïa ngi ko Jisu, pynkoit ïa baroh ki hynmen ki para kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, kiba shim bynta online. Jisu, ai ba ka jingthrang jong ki, ka jingngeit jong ki kan seisoh ban dup ïoh pdiang ïa ka bor thymmai halor ka met ka phad, halor ka mynsiem, halor ka jingim jong ki. Ai ba ki ïing ki sem kin nang ïoh jinglong ba thymmai ha kane ka aïom duwai. Jisu, kyntiew burom ïa ngi baroh, pynkoit ïa ngi baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi duwai ka jingduwai Jubili. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junoh. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ynda pyndap ïa ngi da ka jingbam mynsiem, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba da ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingmaïa, men hikai ïa ngi ban thew da ka jingstad ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei, bad ban ksoh triang ha kiei kiei kiba kynja bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 3.